คุณวันหาเพลงจิงรีสาบันเลชายีนังดียานาอุนชายาอุนากูกายาโรกันยายสาวานันเป็นนากูกูไม่รู้ลมปากคราวเป็นเสียงจงนาโรยาโรยาอุทวายเดลงปากคราวเดลงปากคราวเป็นเสียงจงนาโรยาโรยาอุทวายเดลงปากคราวเดลงปากคราวเป็นเสียงจงนาเป็นเสียงจงนาโรยาโรยาอุทวายเดลงปากคราวเดลงปากคราวเป็นเสียงจงนาโรยาโรยาอุทวายเดลงปากคราวเดลงปากคราวเดลงปากคราวเดลงปากคราวKynthei mansakri yu blay hakani kapor daga pangin yarwai lang hi ka jingwai ka balai spa niu pukhandai lai spa niu pukhandai naga ko jingwai hak hajaka kentang ba udon mensem na ka kwa panchong na khot lang ngi baro kat kibiran hangni bangin yarwai lang ni blay ki to onut ki jong ni mansakri yu blay lang bagini ki so jingwai ki jong ni hakani kapor Jaga kentang ba udon mensim nga kakwaan syong asenda uji sujing ni kay bako kagunganan Who's sniper taken laban with lemnijing tenjuk kentuan habawan jingpen shoy ngalek jaga kentang udon Sniper taken laban with lemnijing tenjuk kentuan habawan jingpen shoy ngalek jaga kentang udon haba mensim kaswai bater pom hapo senil jonggu don kajing kakyen ba pengat batungko lebih basko Udong benem usyong hajan kat bani ya selok lang Angan bersyangam layak ya kipip selok batian Udong benem usyong hajan kat bani ya selok lang Angan bersyangam layak ya kipip selok batian Kaningatik na yato na jingku Slay bat jingti O isyash ko na ka jingki Pat na na uben siyaw ka Di paray jumaya nga undalong Ulok asa Na kenya nga siya ang ipopat Ijing lela Jumaya nga undalong ulok asam Kada kenya nga siya ang ipopan Ijing leka
lai spa pra pra ngas nyaus kem Jesu ulong jonga ngas nyaus kem Jesu ulong jonga Najid Jesu balayap jingkerdu jonga ban bendam unong yelam ru mauhi ban lam nga shanek shakli haga jingi mane ga jongi ublay ga ni for ngin yit ya kala di ga jong atu gila jit chi shani em yu nong pen em jongi u Jesu Christ tu ngin yerwai haga e jonga jing duwai ya ga ni ga jing duwai
Uplayan kerkuingi nagabanda ka buram chako. Amen. Sai si sin pan ka Jingiaseng Kynthei KJP Assembly ka priang snobhaya phi minta ka janmit ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong try jisu ubalong unong penim jongi la priang snobhaya phi baro nadu menen ka sngi habangi pli yo ne mot sa jeng kan mau jong ka NABON SAWIAN ka Khristan kaban Nyngkong RI-KHASI JAINTIA kabala pediang yau Jesus Christ. Diklaim da jar kerteng yanu ye iwei pe iwei yang subhana du ki pastor ki temen basan ki patba baro ki balia pois sakani ka Jingiaseng. Ngi aingo yau blei ba menta ka janmil u blei la yo snow ye ki jing duai ki jongi balai mennem stem hapdeng ulap ba ulap san. Kalau don ke Jingpynbaptis kendiat konsoy, henrai ublei ulate yala ke jong ke jingkerku, hala ke jong kabalang bad hapedeng jongi ki Kynthei. Ngapedeng snobharo kamtam ye kini ki, kuayar ki bilar wai ye kini ke jingruai perhemesim, kublei sibuni ki kun samla, jong ke standing kuayar KJP Synod mingi, ublei unkerku ye pi, un penan kam ye pi. Haka jing sakri lang bagi sur bat ke rendang ki bau blei ula ai happy suwa bangan sedang ye kani ke Jingiaseng nga kerpat i general secretary ba in snobha ban pentip ya ke program Kong chairperson ke program kabayadai bat kani ke Jingiaseng ka bamenta kalong kumni harum kindon ru kijing penbait kendiat konsoy kerpat epi ben snobha banya pediang ya kani kijing penbait kijungi chairperson Mrs. Kibayalam ya ka jingruai penremensim kumtu ngilayo ya ka standing choir KJP Synod mingi chairperson iba penyat yang kani Jingiaseng menta ikong Sweet Mary Rapthap chairperson Jingiaseng Kynthei KJP Assembly nong pule badwai Mrs. Ribulet Charmang Treasurer jong Jingiaseng Kynthei KJP Assembly. Hadirin kani nginyo ya ka greetings na Reverend Nan Powell Davis ibalong i General Secretary jong ka Presbyterian Church of Wales. Unta nginlum mi gijing aingu matkat badang lum mi gijing aingu nginyo snow i choir ka Nyngkong nginyo snow na ka standing choir jong ka KJP Synod mingi. Mat kabaar nakabalang nong saulia nang takabalay nakidkhot bat ki delegates niyo ya inong kren na Reverend SR Dekhar ibalong senior administrative secretary jong ka KJP Assembly me in charge ru ya ka Jingiaseng Kynthei Assembly niyo ya ka Jingpynbaptis bat ka Jingpynwai Suwa bangan sedang ye kani ke Jingiaseng ngan pule tang arteli ki dekot na ka tin ke jong blei na ka sam ka besis pa khat wei
กิกินตีนกิบะองกุมนีกิบะคราวกิจิงเละกิจงอุตรายบาลาวาดยากีเดกิตาบารอกิบะเอียดยากีกะกำจงอูกะลองกะบุรมบัดกะจิงดันบุรมบัดกะฮอกจงอูกะเนจิวนมจงนี้เป็นเดมให้กิจงด้วยกกปาจงนี้อุบาเป็นหนึ่งนี่วันบันไองูยามีก็ทรายหากันนี่ก็จันมีนามาก็จึงอีก็จงมีก็จึงลำลันตีบก็จึงสุมาสุขจงมีสักชิสินปัดยากันนี่ก็จึงรักเฮจงอีก็บักกระปังยาก็จึงดับชิสปะโยโพสันสเนมก็จึงลองคริสตันบัดก็จึงชาเป็นบัพติสจงกันนาบอนสวียนกับบลงกับกันไทยกับนึงกองRI-KHASIบัดจันเดียกับบลาปเดียงยามีกุมอุนนองเป็นเอ็มจงกางี้ไองูก็ขปายก็จึงดอนรังกัดจงมีเล็งบากันนี่ก็จึงชักรีจงีนาดูมันนินก็สงีมิลาไอลาดรู้ยก็มาเรียงก็ทรายบากันดอนเล็มดอรังกัดเล็มงี้ฮักจึงเบ็ดบัดฮักจึงรันตีกระคูอัตรายกันนี่ก็ปอร์กับบักกันตังก็ทรายฮักบังอินโยอีกโปรแกรมกีบะเพร์ดอนเล็มดอรังกัดบักอินอีกโปรแกรมบาร์โอกินลองกีบะเป็นคราวอีกกระเตงก็จงมีทรายบะอีบัดเทวอีกจึงดูน่าก็จงมีมาบอีกจึงปลาจงอีบาร์โอฮักกระเตงอุจิสุงปานอาเมนอินยร์วายก็จึงวายกับอาร์สปะคันไดฟูอาร์อาร์สปะคันไดฟูอาร์นักบริมไลฟูอาร์ฮาบะอัตรายกิกำจงมีงับประคันกัดนูงัดดับดจิงลังงอบักราวงาอีกิคลูร์งาสเงาจิงริวอุปทานกะเลงสาวดงกับบอร์จงมีกระเป๋ามันซิมจงอาตัวยาโรยาอุตรายเมลงบักราวมันซิมจงอาตัวยาโรยาอุตรายเมลงบักราวสงบหางอินยังลังบารอHaba atrai ki kam jong me nga perkat kat no nga dap da jing ling ngo ba kraw nga iki klor nga ngau jing ne u pertan men lang sao dong ka bo jong me ka paoมันเสียมจงอาโตยารอยาอุทรายเมลองบาคราวมันเสียมจงอาโตยารอยาอุทรายเมลองบาคราวฮาบางายาเล็งบาคีเล่าบาเล่าสันงาสเงาจิงป่าสเงาเทียงกิเสมหูดิงนาเคลอุลุมงาอีคิเทกิมาดันงาสเงารุกีจิงเบลบาสุสิงมันเสียมจงอาโตยารอยาอุทรายเมลองบาคราวมันเสียมจงอาโตยารอยาอุทรายเมลองบาคราวฮาบาอุเบลลูควรบันนวดบันพากานิบันแชมพังลดงามละเมนตาหากาดิ่งพนาจิงเกตขาจงอาอุบาอุชาอุยาบานเปลัดพารยังามันเสียมจงอาโตยารอยาอุทรายเมลองบาคราวมันเสียมจงอาโตยารอยาอุทรายเมลองบาคราว
Onda utrai on one hap deng jing risa ban le chaying nang ne yanga on chao ya ukangu kaya rokan yai sawa ngan pen benaru buble ulong bakrau men siam jonga toya roya utrai milong bakrau men siam jonga toya roya utrai milong bakrau Ngasung Bahaman Kwan, ye kong ribulet Shermang, Treasurer de Jingiaseng Kynthei KJP Assembly, in Sung Bahaman Wan Ban Pulin, Gaktin Jung Blay, Bat Ban Tuai. Shua bangin let show bray jing duai ngan puri na kilai benta jong kaktin jong bray ka bingila pan sem na ka siti upol sikinong room ka dekhot ka ba ka lenong ka ba phra ka dekhot ka ba lai phu phra lai phu khandai namar ngangech scam ba ka jing yap lamne ka jing im lamne ki angel lamne ki nong sanshar lamne ki badon bor lemne ki ru ki balong menta lemne ki ru ki ban salong lemne ki jingjrong lemne ki jingjliu lemne ki ru ko wei pat ki jingthau kan omla ken ban panye khlat no yangi na kata ki jing it ki jong blei ka ba hau Christ Jesu ubau trai jongi Kabenta kabaa kasitiu pol wanengkong sikinong korin kalanong kabakhatsan kadekot kabasan pupra naba kumta ko para banget bi jonga tolong pi ke bayai next camp bat ke bom kan ria no bat ke baman kerhai manla kasni ha kakam utrai ha bapi tips camp bakata ke jing 3 minute jong pi kam julong kabale no Kabenta kabalai pan, kastiu pol siki kolosai, kalanong kabalai, kadekot kabakhat ar ter. Namar kata kum kibarajet kibakoj bat kibi jong ublei, tu pin Yakub ya kadonot kajing snyo sanai, kajing sbun, kajing snyo rin, kajing jamnot, kajing yaisha Snem. Da kabayai sya parlong, bat da kabayama parlong. Lada uno dan kajing mudoy, yano. Kumba utrai ulama yapi kum taru to le mapi bat na lor kini ke baro to pin kup ya kajing ai ka balong kapan po kajing penjanai bat to ai ba kajing suk ukris kan sanshar ha ki donot jongpi sha ka bala khot ru yapi ha ka wei ka met bat to long pi ki bas nyungo kumta ngile asneu ya tin jong ble to ngin dei ha ka jing duai a ble ukpa jong yu ba habeneng sa sin pat ni ban hajan jong me ka ne ka por ya ka ban aingo me namar ka jing don rengkat ba ka jing yalam ka jong me ya ka jing im ka jong i lengba kisni ki por ka bala lek no ya aingo ru me namar me long ble wadap ka jing ka jing isnei bat ka jing ai ba ngidang la ban long kum bengi long hado kan ek limat jong kan ek por ngi ai ngoru ko me ha kan ek por na ka benta ke jing don rengkat jong mi bat ke jing Jingiaseng Kynthei KJP Assembly hi leng ba kan ek sni na do menin ka sni hi ha ngeli yo ban pendap ya kan ek jing sikri ka bakar pang jong i ka ba ya dei bat ke jing rakhe pendon borom ya ke jing dap si spa san post nem spa new pusan Snem ka NABON SAWIAN ba long ka Kynthei KHASI ka Nyngkong
và Kynthei Khristan ke Nyngkong hakan dia rilom kasi JAINTIA jongi ngi ai ngo imena ke benta ki program ki mela dap pendap minin kesni baro tukur kui ki bagi ai baro ki mela kin long ki jing kerku ki jing mentoy ki jing im jongi iwe pa iwe bat hakan ni ke poru try jisu bekodor ngi kerpat yeme ba minis ai ban long lemrekat bat kani ke Jingiaseng jongi hakan ni ke poru tu isn ai ban kerku ki ai baro ki min ban pendap hakan ni ke por kerku ya ki jing ruai ki kerpang kham bat kham tam ya ke jing ngap ke jing sha skor ya tin ke bekhoi ke jong me long bau shakri jong me tu isn ai ban pen sle yo do men stem bekhoi jong me bagi kubar ke bengin sayo hakane ke por kin long ki bawan bet na khat ke jing isnei ke jong me bat kin long ke jing gerku ke jing ben toy ngi we pi we ha bengin nang la ban yo ke bor ke thamai beng la ban shakri ya me kham ha bat kham janai long ba kisni ki por menang wan ibu ti kerpang ru hakane ke por na ke benta ke greetings ke bengin sayo na I Reverend Nan Powell Davis ibalong I General Secretary jangka Balang Wales jangka Balang Wales ki try jisu korridor ibu ti kerpang na kebenta kani ke jing syakri isnai break rat bakani baka ne ke program kan dalong sisha ke jing kerku yang I we pi we ibadan hang ne bat kumju ru ya baro ki ba pet bat kmi ya kani ka program akani ke por ibu ti kerpang ru na kebenta ke Balang kmi jongi Harry Wales isnai ban kerku ya ka ban yai pendap ika ru men sem bekho jong me tu isn ru play kerat bakan irap bakan long ru ke Balang ke banang san nang roy ha ke jing syakri ki jong ka bat bakan long barbor ke Balang ke ba ya lap ya ke gospel ke jong me ha ki por baro akani ke por ngi bo ti kerpang ru play kerat na ke benta ke Balang jong me ha kani ya ke Balang hang ne hanong sau dia isnai play kerat ban long lam berkat bakan Balang tu irap ya ka bakan long ke Balang ke beim ke Balang ke bedan ke mesim ke jing I bak ke mesim ke jing terli bat ke bakan long ru ke Balang ke baya ya lap ya ke gospel jong me ha ki por baro hasla jong ne ke berthei ya do bukti kerpang na benta ki nong ya lam jong ke Balang na ke benta ki pet lang jong Balang hi baro khoi bat kum jo ru ya ki seng ke baper ke Jingiaseng Kynthei ke Jingiaseng samla bat kum jo ru ki Jingiaseng khna tu isn blai garat balang ba ke jingwan jong kani ka program ha kani ka Balang ke jong ki isnai blai garat ba kinang yo ya ka bor ka bathamai ha ka ba ki la ban syakri me kham ha bat kham janai lang ba kisni ki por ke benang wan ne ka por ngimla krem da ai ngo kerpang me ablai garat na ka benta ka khon Kynthei ka NABON SAWIAN ka Balang sisha ka riu krau ka riu shidor ha ka Kynthei Khristan jong ka ba ke riu krau ke riu shidor ha ka Kynthei Khristan ba kalong ke bayai ne hadu ke bakut wat ke badai ban mat ik jing ke jing ile jing tenjo ke jing im ke jangka anrei ke yai ne hadu bakut bat ke pediang me kum jisu ban pediang me kum jisu bat nong pen im jangka ni kendamar kata ha ni ke por ya rap ingi ru blai gerat baleng ba ke jing yo jongi ke jing pendan buram jongi ke ni ke program ha ni ke por ya rap blai gerat bengin yo ke jing syam men sem ke bathamai ha ba ngiru ngin la ban yo ya ke bor ke bathamai ngin la ban syakri me ngila ban pendan burom yame lengba ki por kisni ki bandang wan tos nyau ya ki jing duai jongi hakane ke por pat to dis ban map ki pop kerengkang ki mi syam mat nyau si me man ki por ba klimat ha jing em ki jongi ha ka teng jisu balong nong pen im ba nong sus pa jongi ipan bat ni khat kerpat ki ni baro amen. Now we'll have a greetings from Reverend Nan Powell Davis, General Secretary of Presbyterian Church of Wales. It's really encouraging that you are an ordained minister. So we welcome the speech from Wales at present from Reverend Nan Powell Davis. Thank you so much for your warm greetings. I hope that you can hear me properly and that you can see me. If you can you please raise your hand just to acknowledge that you can see me. I can see Reverend Bakar smiling. So it must be good news. But Chairperson
Gongs Mary, greetings, and as Women Fellowship, I bring you greetings in the name of our Lord and beautiful Saviour, Jesus Christ. I give thanks to the Lord for each and every one of you, and I also pray for you. I pray for you daily. I pray that the Holy Spirit will continue to move in your midst as women within the assembly and presbytery and within the whole nation of India. I long to see you. I miss you so much, and I thank the Lord for the very, very warm welcome that Hugh, my husband, and myself received when we visited you in March. I will cherish that experience for the rest of my life. And I promise you, in the bounds of the gospel, that I will continue until my last breath to pray and to stand with you. It gives me great honor today to greet you, and especially on this wonderful, wonderful celebration. And the wonderful celebration of knowing that it has been 175 years since the first woman convent came to know the Lord Jesus Christ, NABON. We thank the Lord for her, but today especially, I thank the Lord for her testimony, for her story, for her personal knowledge of knowing our Lord Jesus Christ and the power that that testimony carries. I was reminded again last week, I was reading in the book, one of the books that we have on our mission. I was reading her story, and it touched me to tears to know of the way that she stood firmly in the gospel, that she stood firmly, and it reminded me of labour pains, and when we women give birth to babies, that there comes a time that you cannot hold back. You cannot. Nature gives you that urge for that baby to be born, and certainly it was that power that I felt by being reminded yet again last week of this wonderful and beautiful story and testimony of NABON. I thank the Lord for this testimony. I thank the Lord that she stood, although her family were against her, although that the RI-KHASI society were against her, she knew her Lord because she had a personal understanding and a personal, more than that, relationship with her Lord and Saviour, Jesus Christ. She was 15 when she came to know the Lord. I was 14 here in Wales when I became to know the Lord and to know that he was calling me to ministry. It hasn't always been easy, but I thank the Lord that he has given me, through his wonderful grace, he has given me all power. He has given me all strength, and I thank him. I thank him that I have, like NABON, I have my story, and I have heard some of your stories, your wonderful stories of knowing the Lord as your personal Saviour. And really, as I greet you in the name of the Presbyterian Church of Wales, but most of all, in the beautiful name of our Lord and Saviour, Jesus Christ, I thank the Lord today of your testimonies, of your stories, of his grace in your lives. I also know that it is not easy. It is not easy for you as a nation, for you as RI-KHASIs in the grander scale of India as a country. I know that it is hard to be a Christian. I have also experienced through your eyes and through your testimonies
that it is not always easy to be a woman, knowing that God calls you to leadership in the Khasi Hills, in Meghalaya, in the northeastern corner of India, and in tribal India, and even in India itself. But I want to affirm you today that as a church, we are standing with you. We are very, very proud of who you are, and please be encouraged. And if you are listening today and thinking, yes, I have a story, but I'm not fully understanding what that story and that testimony is yet, I'm encouraging you to lean on the Lord. Don't lean on your own understanding, because that will fail us, but lean on the Lord himself. I also pray, as NABON said when she came back and when she had that counsel and when she knew that she had to go back to live with Mary Lewis and William Lewis, when she said, I wish to go back to the missionaries' house because it is there I received God's word. I was told of a precious Saviour. I pray, I stand with you, and let's stand together that will be our testimony today. When I was told of a precious Saviour. Indeed, indeed, we have a precious Saviour, and all that might restrict us, all that might hold us back today, let us sing the praises of our precious, precious Saviour. Thank you, brothers and sisters. Thank you for this opportunity today. I long to be with you. I long to hold your hands. I long to sing with you. I long to eat with you. I long to cry with you. But I thank the Lord that this is possible today, that virtually I can be with you. Please receive our well wishes and receive our solidarity as we are with you and as we are one through our Lord and Saviour Jesus Christ. I will finish by praying for this wonderful celebration and commit everything to the Lord. Let us pray. O God, our Heavenly Father, I ask for your Holy Spirit to move mightily in this celebration today. I thank you for the faithfulness of your people. I thank you for the faithfulness of the women of the Khasi and JAINTIA Hills. I thank you that their hearts started to be warmed with the truth of the gospel 175 years ago. But I pray that many more hearts will be warmed through your gospel, and that they will be able to proclaim that you are their Lord and Saviour. I thank you, Father, that we can come to your arms, that we can come before your throne, and that we can stand together. So please, Father, hear our prayer, because we ask this not in our own names, not in our own strengths, not even in the name of the church, but in Jesus' name alone. We ask all of this, and for his glory alone. Amen. Amen. Thank you. Kuble, kuble. Thank you so much, Reverend Nan Powell Davis, the General Secretary of PC Wales. It's really encouraging us that you are an ordained minister in the Mother Church. We are very happy, and this is a precious time for us to hear the greetings from you. We thank God for this development of science and technology. We can hear each other from a far-off country, from Wales. I don't know how many miles from here. So it is a precious time for us to pray
that you have prayed for us, and we pray also for you, and we thank you for everything that you had given us this afternoon. So the women's wing of KJP Assembly wishes all who are present there, in the name of our Lord Jesus Christ, may God bless you. Thank you so much for your prayer, that you encourage us to have a good leadership, to bring others to the Lord, as NABON had did before. So this is a special occasion. This is a special gathering for us. Thousands of women and men, we are here to hear the message from you. God will bless the Presbyterian Church of Wales, will bless everyone who see or who can see the screen. So we have seen you. Most of us, we do not know that we can able to see you personally at this time. May God will shower His blessings to the Presbyterian Church of Wales, to leaders, especially for you. You are the General Secretary of the whole of Wales. Oh, it's wonderful. But here, women, we are far behind. So, at present, we have no more words to express. We are full of joy and gratitude, and we are very thankful to this opportunity that we have this evening. God will help us, will help you also. Though we are far away, we are one in Christ, and we serve the same Lord Jesus Christ. May God bless you and bless us also. Thank you. Tong isngongo hagani ka pot, ya ka jung don rangkat ka jung play. Balang ba ki khun samlai ki jungi, ki bala pentibet yala de hagani ka lan. Kalong ka sin ka Nyngkong, ya ka Jingiaseng Kynthei KJP Assembly, bagan yo ya ka ni ka lan. Bangila banyak keren markman, wat seduk ke jaka ke becengai. Tibat ublay, ngila banyak keren ha ka bejar-jar. Lengba ki do nut bat ki mensim ki jungi, ban plai ki kerteng ki jungu, lengba ki sap ki bau blay, u ai ha ki jingim ki jungi, iwei pa iwei, nadu ki berit, hadu ki basan. Tikan ni kalongka, kubor ka basungutanat, ba ini i Reverend non Powell sedebesru, ila kerku kerdok yangi, ila duairu, baka Jingiaseng Kynthei KJP Assembly, kanang yait siaprang haki liang baro. Bat kala ongru, bau blei un kerku, yaki benta baro, ki baka Jingiaseng Kynthei Assembly kale. Kamtam haka ba pendan burom, yaka NABON SAWIAN, ka balong ka khasi, ka ba Nyngkong bat kala yo madru, yaka jingit ka jung blei, lengba ki missionary na Wales. Haka jing sisya, ngi kitram sibun, yaki missionary na Wales. Nray mentapat dingin duay, nagabenta ka ni ka balang hari Wales, kala nang hiar, bat kala nang troy. Namar balay, bahakarukom trikam, bat hakarukom long ka culture jungki, ki khun jungki kila saprat keleng-keleng, haki jaka trikam, bat kim jula ru banyak kendo, bat kumta kalong ka basitam yaki, banyak lumlang, kumbalum bangi hangni, bat satay kam long ka basuk, ti kumta iru iong bangin ya duwailam na kabenta ka riwils ru, bau blay unang penmi kerahai ki nong trey, hangti bad un penimpat yaka balang hangti kabala sedang ban no temen arsut tu bleun kerku yaki balang jongi baro bad yaka riwil sukumju ba un penki biang yang mensim baku jungu yaka revival bakan ki imbiang sa sisempan tu ble un kerku yang ilang baro mentangin poino sa gaway pat kabenta
bangin lum jing aingu bat hagapor balum jing aingu inyo sngaw ya kani ka kubayar ka Nyngkong na ka standing kubayar KJP sinon mingi ka baar na ka balang no saulia ka balay na ki dukot bat ki delegates bat hadin balalum ya kijing aingu nga kerpat ya imis rosila walang ibalapas bidi ibahikay haka Thomas Jones School of Mission ba in ay ya ka Jingpynbaptis ya ki jing aingu. Come, Jong Utra.
Iwan bet hakari kasih jongi Yamna bangin plan Snem ba menshua Snem khatras pa sa pokra Ublay ulasay Oya kariu Kynthei balong so Nyngkong Ka gospel play Jingpynbaptis Kadari ko alamin siyang Wadla jing isyo Kayong siyang ng hao Jesus kasmo Gay ula jigyaka Bagan long so ningko Wat ki jingyane Pameding kimla Ya minsim atrang Ya uji sumanyo kalabya Ya uji sumanyo Spakuram ka ino Kung kabalangin Ya'y kinmaw ya ka Jingsur ka jong ka Kalong makakanong muna Iwan Kynthei Uram jong ublay Yaka NABON try ulasay Shispa inyaw pausan Teliki mau merkayang sakita Uram ublay Ay kinay sa angin Pateng paket RI-KHASI Kanaban sa mau Nagapinta kilong kian ki jong ni Hatudang don mo Hagini kiski Pasyan bandeng uban peni Nuksa kanaban Kapengken mau yani Siya iway bangin Long kisaki Ang banyo Balagkadik tayo, Jesus, tubo Ngay ula jigyaka Pagkalong sa ingko Mati jingyale Pameting kimla Ya minsim atrang Ya uji sumanyo kalagya Ya uji sumanyo Spakuram ka ino Kung kabalangin Ya'y kinmaw ya ka Jingsur ka jong ka Kalong makakanong muna Kung kabalang atray ni ay duway Syakri jong minang ya'y say Ibayos no ka jingkot ka jong mi Daumen siam to tray Ngay ula jigyaka Magalong so ningko Wat di jingyale Pameding kimla Ya minsim atrang Ya uji sumanyo kalabya Ya uji sumanyo Spakuram ka ino Kung kabalangin Ya'y kinmaw ya ka Jingsur ka jong ka Kalong makakanong muna
Tengi duai. Keburam bak kejingu ngi ai syami ko trai. Nama kejing don ringkat bak kejing alam kejomi ko trai. Ya kejing im kejongi kom ki khon kejomi. Ngi ai ngu yami ko trai ji subi ia ka melam dak menta kejeseng. Kynthei KJP assembly ko trai ji subi na du nen kesngi. Ya ka banginyo ban syakri bak ban pendon berome keteng ke batiang tam kejomi. Ki barok kedi kejing bas pun bak kejing alam belai kejomi trai nak banta jongi kom ki khon kejomi. Ni aingur ko trai ji subiet na ka bantang jong ka balang hanong saulia ya ka bangiyo ruban pediang ya kan kajing syakri ngis ngau ka long kajing kerku ka bakar pang na ka bantang jong ikum ka balang ba yo pai lang jong mi ru ko trai bopoy ya kan ka jaka trai kum ki khon ka jong mi ngi don kam ya ka bor kajing rap ka jong mi ngi don kam ya kajing alam ka jong mi ko trai ya ka bandang ai bon na ka bantang jong i ban ngau tho ya kajing ka jong mi ba ban jan sami haman ki por ke khlemat kajing hem ka jong i trai ngi don ha kan ka jaka ka don ka daw ba ko trai bani pen kra wi ka teng ke jomi kham tam ha bangi kan mau ngau na ka banta imirat na ban ko trai ji so bi ya ka ban layo ban pen baptis kan ka jaka ko trai ba chi spa nya pusan tali ke snem ya ka bangi kan mau na ka banta jong i o trai ji so bi ka long ka nuksa ka ba na ka banta jong i ko trai ba kham tam trai ji so bi kum ka shakri ka jomi ka di ban mat ya ka jing le la di ban man ya shibon ke jing tentu ha ke jing ya lenti handai ke yang skema ka liang ka jomi trai ka ni ka dik nuksa ka ba bhana ka banta jong i ru ko trai bangi ken mawi ki long shwa ki man shwa ke jong i ko trai ya ka bangi ru kum ki khon ke jomi ko trai abinge la ban yang skema ka liang ka jomi kham tam ki ni ki sngi ke ba ke sngi ke ba dap da ka jing le ngi sngo tho ha kum ki ni ki pon ko trai ji su bi ngi don ha ki thma ki ba bon ko trai ji su bi ka ba bon sien kum ki khon ke jomi ngem la ban ngau tho kham tam ya ka jinget ka jongi handai ablai ngaduai pen scam ya ka jinget ka jongi bangin yang scam ha ka leng ka chomi lagi wan ki eryong ki baharu kom lagi wan ka jing tentu ki bon ko trai ji subi handai ngin ngau tho bangi don ya mi ublai ba em ublai ba shisha ublai ba don hasanda jongi ya ka bangi la trai ji subi ban yang tang ha ka leng ka chomi ya ram na ka banda jongi kom ki khon jong ka KJP assembly ko trai ha bangi don ha ka ni ka jaka ko trai ngin ngau tho omi ka no ka puram bangile ko trai handai tang ka wei ka long na ka banta ka puram ka chome ban yai pen kra ye ka teng ka chome ba ban yai ra ye ka ram lama ka gospel ka chome kham shajrong bat kham shajrong trai ngi de wai ye ka bodu man siam ba ko ban yai lai lot ha padang jong i ko trai bangin ngau tho ko trai ji subi ayu ka dei ban ne na ka banta ka jeng em ka changi ko ba ki long shwa ki lapan ye ka nuksa ka ba pha ai ba manga bat mangi ru ko trai ngin bot ye ka ni ka nuksa ko trai ya ka bangin long shisha ki khon ki chome ki ba yang scam ha ka liang ka changen trai nga duai khmat chome ko trai ji subi ban pan pawi ka jing sngongo o trai ngi la ban ong usai hon udang me tadam ko trai ba udang ye ne ha padang chongi ba ka balang kemi nang tinary wheels abang yo sngewe ka kriting skula ai ne ka pong ko trai ka ai mang sim na ka banta chongi kum ki khon ka chongi ya ka bangin ni kin mai ka missionary ki ba e ka chongi ki ba lawan ra ye ka ne ka jing shine jong ka gospel trai ngi long kum ni kum bangi long ko trai ka de da ka jing ram ba ka jing snai ka ba phla ka chomi ka bala ma panla na ka banta chong ki ban wan poi ban yo ka chat ha ka ne ka chaka ko trai bangin yo snyo ye ka tien ka chomi bat ling ba chong ki kila no senyang ye ngi ko trai ji subi ha ki ba bon ki banta la ka long ha ka balang la ka long ka em lang ka sa lang ko trai kam tam e bingin la ban ya lap ye ka gospel ka chomi ngi da duai ka podong man siam ba ko trai un yai don reng kat lam ban ngi un yai don reng kat lam ka balang mi hari wheels ko trai ji subi baki nom do jing ka mandari ka nang ya da ka bod ka chomi lagi bon ki jing ele baki ki hap ban ya lenti ko trai rei ma me man ka shan bon na ka banta chong ki trai ka ni ka po chi kan tian ko trai ni ka banta ki ni ki jing ai ki baret ki chong ka ni ka po ki bangi ai ha ka kam ka chomi ko trai ngada duai ha khama chomi ba mana pan kan tang na ka banta chong ki bangi la atrai ban ye pen telon ni ka kam ka chomi na ka wai ka po sha ka wai pan ka KJP assembly jong ka jeseng kan thei ka don shibon ki kam ba ka ban pandam
dengan dua ling bagi ni kecing ai ko trai kenang man kerhai ko trai bagi kam ke jong mi kenang ya syap ang nak kawai kapo syakawai pan siam trai ke ni kapo nak klep marot nak betai pastor benda sami ke ketien ke jong mi usyakri ulang ayu trai klam ke bol ke jong mi dengan dua hikmat jong mi ko trai ya ke ba men pensum pensek de kapo dong men siam bekoi ya ke ba nyok ban plai ke ketien ke jong mi bagi ketien ke jong mi ko trai kan dayo caka kan ya ke jing ian ke jong i kong ki kun ke jong mi ni don ha ke ni ke caka pentli ke jimot jeng perkat ke jong i ko trai bangin dia yok diang ya ke song jong ke jing kerku bangin ra syaki yang ke sian ke jong i bangin dalong ke jing syai syaki wipan bangin nang lak rupan pendon pentri kam ha ke jing yam ke jong i mas ni bangin long ke saki ke keteng ke patiang tam ke jong mi siam trai ke ni ke po bangin ni ke lemat i ai ti ke jing panya ke jong mi ta map do trai ke po besyam ke jing yam jong i ha ke teng ji sunga pa ne bro amen. Ku blai sibun kong, ya ke jing pulai jong pi ne ke ketien ke jong blai, rangkat ke jong dwai ke jong pi. Hakane ke por ngamla klem da ong AA. Ya ke ni ke kwayar baro lightly. Ke bela penpelu ya ke mensim ke jongi. Ke bela raru ya ke mensim ke jongi. Haka ban yaro ban pendan buram. Ya ke kerteng ke jong u. Kum hakane ke sengi ke bekerpang. Ban sak jengken mau ya ke syakri ke basyak sitam ya ke syakri ke bapdiang Nyngkong yu Jesu kum hakitu ki por ki baya le persyak ko trai ni aingu ko Jesu be yo blei ba mela peni ya ki khun samla ki balong ki leader haki kwayar ki balong ru ki nong thau jingrwai bada ke jingla jongki kala ra sibuni ki mensim ki jongi ba kumno ngiru manginang la ban syakri u lengba ki sab nga ai ku blai kerpang ru iki khot bagi delegates ki ba suar wai tang menin nrai ke liala katu ban ruai halaki jong ki benta ku blai sibun ya ke jing ya sim benta lang jong ki ni ki long kemi baro mentangin poi se ka wei pat ka benta ha ka mangin yo ya ke jingkren na irreverend SR Dekar I administrative secretary iba in charge ya ke Jingiaseng KJP assembly pastor nadu menin ngila pediang sngobhaya pi bat mentaru ngi pediang sngobhaya pi sa hisin rengkat ki bahayeng hasem ki bapyawan lang bat pi kublei sibun ya ke jingla kloy jong pi banyak senran lembat ngi haki por baro jong ki jingdon kam ublei un kerku ya pi bat chua bangin yo ke jingkran ding pastor nginya ruai ke jing ruai ka ba laispa khandai phun riu na ka batmai bat laispa nyufusau na ka berim ka jingyale u Khristan ngintur ngin om shepting usim usaprang ka ding bat ka ngin om sha bakin khang pansngat bat buram bat nongin ya yo ubat unong bisar halendet ulo jong subhangin ya yang lang baro Ngintur nginom syap ting usim usaprang kading bat ka nginom syap bakin kang pansngiat bat buram bat nongin ya yo ubat unong bisar halendet ulo ngintur syakajing yale ngintur syakajing yale ngintur syakajing yale dasisha yin sajom ding po na bajen jada shisha kinwan bun ba na kum kita huji sulaban
ba loi ba jam nốt u sha la kislei la ken tang te men takashi tom perthei Yen tur shaka jingyale Yen tur shaka jingyale Yen tur shaka jingyale Da shisha yen sa jom Tisao dong ko jen cha tu yang ban ya le Ngan ying hang ha po de ngam ti ngam ba bi Kamen sim ka jong a tu sho kat ba mon U try u la weng ya ka bi kat ba don Yen tur shaka jingyale Yen tur shaka jingyale Yen tur shaka jingyale Da shisha yen sa jom Timen talasting kading pna bangan ba La jam ki jing shi tom ban ri wa nga la Nga ku men ka do nut nga suk min sim hi Ban bot ya uji su shalom kalbari Yen tur shaka jingyale Yen tur shaka jingyale Yen tur shaka jingyale Da shisha yen sa jom Chairperson Jongka Jingiaseng Kynthei Khristan JAINTIA Presbyterian Assembly Kidikhot bat ki delegates baro kibala banya poilang nadu menin bat haru gani kasngi ki pastor Jongka Presbytery soara baro bat ki weipat kila abandon lesi bangam kot ke khamat ban yo yaki ngadap deka jing sngongu ka bakrau yo blei bopun yo hanga yakani kapor bat kabor bat kalon yeng hakaba ngala banwan yakaban don rengkat bat khamtam ban long kum unong sam yakaktin ka khubor ka jong ublei hakani ka janmit kapendap yenga deka jingkemen hakawe pat ka benta ngiladon hangni menta haka historic place ka jaka kabadon haka ka history sispa nyo pusan Snem jong ka jingdap ka NABON SAWIAN kumbalayathu hangi daka jingyalap daka jingrwai daka jing duai bat kumju daka jing lam khamat ngidon haka jaka kabalong ka history jong kabalang ngidon hangni kabalang nong saulia kabalang kaban Nyngkong balang Presbyterian hakani ka RI-KHASI JAINTIA ka jongi ngidon hangni ban celebrate yaga jing dap sispa nyau pusan Snem jong kan NABON kasamla Kynthei kabayeng na kabanta baro kiriu Kynthei jong ka KJP Assembly hakane ka RI-KHASI JAINTIA ka jongi ngisngo ban aingu yu blai
bakum ka ne ka por ka bangiyo ban yeng ban lek kemen ban rakhi ban yaro ya ublei uba ai hangi ya ka ne ka riukun thai ka ba yeng na ka banta si bun ba ki hajar ki lakmut ki riukun thai ha ka ne ka ri ka ba it ka jongi ka riukun thai ka bala priang Nyngkong yau Jisu ha ka mensem ka jongka kum unong penim bar unong siuspa jongka ngasngo ban ai ngu ru ublei bang yeng hang ni ban kren hapdeng jongpi kum ki long kumi ki badan la ki jong ki jingkit ki jongpi naka banta ka burom ka jong ublei ngiron hang ni ki missionary ki jongi ki batrai hakane ka RI-KHASI JAINTIA ki batrai ru shabar naga naga jalna kiran lang bat ngi ngisngo ban ai kublai kerpang ayapi nadu ki counselor ki mission worker ki missionary ki jongi ki missionary teacher ki bala ban poin ka jaka ka bajengai ban celebrate lang yakane ka jubilee ka bakmen ban nga ai kublai ru kumju na pedeng jong phi kum ki senior member ki nong kit kam jong ka Jingiaseng Kynthei ki bala rim ki bala senior ba pirala ban wan banesim benta ubleu yo i ya ka jing sha si tom ka jong phi ubleu yo i ya ka mensim ka barhem ka jong phi ban wan poi ha ka ne ka jaka ha ka ne ka balang hanong saulia si kentin ngasngau ban pan pau ya ka jing khuble kerpang ya ka balang Presbyterian nong saulia haba ki jing ka Jingiaseng Kynthei ha ka emergent meeting jongka kalakhot ya ka ban penbait ya ka ni ka program ngayo i baka por kala thmit lengkot haduk kata-kata bat kumta ngilarai kum ka Jingiaseng Kynthei ban kerpat ya ka balang nong saulia ban pediang ya ka ni ka jing rakhe jubilee ngapan pau ya ka jing kemen ka bakrau ban yo sngo baka balang nong saulia haka por ka balengkot kalala ban pengkre kum ni kumbangilong ban yo ya ka ni ka Jingiaseng ka bapu ka Jingiaseng ka bakmen ka Jingiaseng ka ai hangiru ya ka maryang ka babit ka babiang ban syakri yaublei ngilawan haka ni ka por na keleng ke jaka na ka ri JAINTIA na ki thain chete sepngi bat kumju na keleng ke jaka ki balang ki bangingi don lapha sheni ban represent ya ki balang ban yo ya kani ka jing rakhe ka bakarpang ka basisen lano nginamla ban yo ya ka bunsin rengi ai ngu blai uai hanga happy ya kani ka por ka bakodor ban yo celebrate ya kani ka jingdap sispa nyo pusan Snem ka Kynthei Khristan jong kan NABON SAWIAN habang ipuli na ka history jong ka balang Presbyterian haka ni ka riga jongi shwa ba ki missionary na reveals kin one kaladon ka Serampur mission balapha da William Carey kabawan nakari Bangladesh hapo uta u missionary u bakerting u Krishna Chandrapal haka jingtray missionary jong une u Krishna Chandrapal ka history ka yathu yangi bagi Khristan ki ba Nyngkong napdeng ki khasi bat JAINTIA ngiyatip yaki uduan bat ana ngiangu ublay bahaba ki missionary kilawan banseng ya ka mission haka ni ka dong haka ni ka jaka ka bangiyeng ki missionary kila si ya ka lama jong ka gospel bat ka ba Nyngkong na pedeng jong ki Kynthei ban respond ban jit ban kut jengmut ban pedeng kade ka NABON kumbang ilayo sngaw na ka jing yalap Nyngkong ka pedeng yo Jisu haka mensem kayo
Daki khmat ki bekerja mensim jongka. Yaga dur ka bhabreu ka jong Jisu. Namar bakadang don haka met haka do kaham banyat yiki lenti ki ba ki ba juat kat banyo pediang pura ya Jisu haka jingim jongka haka mensim bat haka met ka jongka kaham banyat yaka lenti ka ba khoru ka ba khoram ka lenti ka ba ka ba thar ka ba juat bat ka lenti jong ka jingiap ka lenti jong ka ka lenti jong ka ding habangi pule ke history jong ka nabon ngio ya kata tingi ai ngu blai bakan nabon ka sim ya ka ne ka rai ka jong ka wat lada dai bakan du no yukpa ka kemi ka ying ka sem ki hanmen ki para barakhat wala ka de bandu no Henry ka sim ya ka raikut bahkan bod ya Jisu longkat balong kata ka de ka jingkut jingmut habangi perkhat ya ka jing shlor jong ka nabon ya ka personality ka baka ka don ngio baka don haka sisa ya ka mensim ka ba juat ka mensim ka ba shlor ka mensim ka ba satar wat la da ka dei ban du rut khoj pana khoj Henry kahun ban bot yo Jisu habangi puli ya ka history jong usadu sandasing wan nakalong ying kum kanabon kalong ying ka baru blai ka babat ya ka niam ka rukom ka babat ya ka riti ka dustur Henry ban pun khen ya ka ni kala ban long ka basang usadu sandarsing uwan nakalong ying kabatip briu tiblay kalong ying kababat niam kalong ying jong kisik kata ka niam sik te Henry uni habaw la pedeng ya Jisu ukloy bandu no yaki ki baro ngiju pendon kam ya kawe ka kenten ka baong ka bansi kathom ya kasang kani ka jingjit jong ka nabon Nyngkong ka de ka decision ka jong ka kabar bade kahap banthom yaki rai ki raidam ki riti ki dustur ki jing khanglat jong ka niam ka rukom ru ka kroy ban du no yaki nakabanta ban bud yo Jisu habangi rakhi yakani ka demi semi sepcentennial kadeka jubilee kabawan nakaktin Latin kadeka por jong ka jingkan mau buram yaki riu shlur yaki nongle kamba yaki riu khrau ki balale ki bakrau nakabanta ka kam ka babha kan nabon kum ko wei ni ki riu khrau kala nut ban no ki baro bat ban bud yo Jisu kabanta ka bangadon ban yasulok nakaktin jong blay hakani ka por kalong naka kitab ka Esther Saul nong kadakhot ka bakhan riu ka kitab Esther Saul nong kadakhot ka bakhan riu ki kentin ki bo ong kumne ngan sim tangai ka tu ka benta ka bahadin bat kumta ngan le sapo se usim ka bomlong kat kum ka an bat ladangan yap ngan yap kata kalong ka benta jong ka jinge slok hakane ka por nakaktin ka jong ublay kini ki kentin ki kran ya ka jing bom ban sesu bat ka estar kala kran ya kini ki kentin ban jam persya ya ka anjung sim bat wat lada ka day ban ya kendu ya ka jing sitom ni wat lada ka day ban yap nakabanta
la ka jong ka jai ben riu ka jong ka habangi pule ye ka ni ka kitab jong ka Esta ka don ba ka jingisrim bar ka kitab jong Daniel bar ki jingi tengku jong ki artli kitab ki artli kini ki personality ka Esther baru Daniel kadon ka jingisrim ka bakrau haru kata-kata di ngingam katukan ni lengkot sepang kani ka kitab jong ka Esther habaro ki kitab jong ka Bible kadon ka Jingpynbaptis ya ka kerteng ka jong ublay nadu ka kitab Genesis hadu ka kitab Jingpynbaptis Henry hakani ka kitab jong ka Esther ngim syam lalap baka don ka kerteng ka jong ublay don bun kinong tho kiba ay ka commentary ka jong ki balay non kam ya ka kitab jong ka Esther haba ya ka kerteng jong ublay syam lapan pau haka ka kerteng ublay hakani ka kitab ka balengkot kam don sisa te Henry kakti jong ublay ka don hakani ka kitab ka kerteng kam don kat baka kti ka jong ublay ka don ngin ye pe ka to ka ni ki benta kumno ka Esther kaya kendu iki jinge haka jingem ka jong ka kat kum ka real story jong ka Esther kadai ka samla ju ka babhabriu kalong ka Kynthei Khristan ka bomdon su ki kimi ki pa ki jong ka Henry upersa jong ukpa jong ka ubolong ukni jong umor dekai bar une umor dekai ulari ya ka ula penhe pensan ya ka udai mau ukeng ubala penlong briu ya ka Esther hadu bakalala banlong hadu ka kerdan kum ka kasim haka yingsim jong usim Ahasuras habangi puli ya kani uai une Ahasuras latip iu da kerteng Xerxes Artak Xerxes une Ahasuras ude ukhun jong usim Darius jong kahima Persia ka bapaunam hadu kata-kata hakata ka por une usim ula sengsar hapok ka jing sengsar jong kadon hadu sispa arpo nyauteli ki province kabamut nadu Persia hadu India kayar kata kajing sengsar kajong une usim jong kahima Persia une usim Ahasuras ukhun jong usim Darius ubala sim ya kan khet ka jong ula penlong ya ka jing khawai bat ha kan ka jing khawai ban pen pau ya kata ka spa berka jing don jing em jong usim ula don kam ban penlong ya ka jing khawai ba haka baki bakrau batri ki menteri baki lengskor baro kinyawan ban celebrate ya kata ka jing khawai ka jong bat kumta ulak hot ya ka pasti ka balong ka mahade ka jong ban wan mi pau hapdeng jong ka jing khawai rengkat baki jing riamsim ki be itanat ya ki ban ya ka jing penhun hapdeng ki menteri ki korbari jongsim Ahasuras Henry kani kasim pasti kala kentai ya kata ka jingkhot jongsim bat kumta kinong ai boit jongsim kila ya ka jingmut bakani kala long ka Jingpynbaptis ka bakrau ya ka kingdom ya ka hima ka jongsim kumta da ka jing bitar usim ula pun kut no ya ka jinglong sim ka jongka
but ula ai ya ka jing ai jing mut hapadeng ki menteri ki jong u ban pen long no ya kata ka jingwat ban long ka mahadei ka jong u ti kumta habala khot ikiriu kun thei ki babhab riu sia kata ka yings im ban pen itanat yeledi hakar nyeng rnyot ka jongki bat kane ka esta kabalong ka khum ka khun jo umordekai ura lam yakani ka esta sia kata ka yings im bat haba us im uyo i ka dur ka ba itanat ka ba phabriu ka ba lui ka ba don haka ka dur ka ba phla bat kala pen ngobha ya ka khmat ka jong u kumta ula jit ya ka esta bakan long ka mahadei kum kas im haka yings im ka jong uni u ahasaros im ti kumta nganom ya benia ya ka ni ka jingyat jong ka story jong ka esta mentapat balai ka keren ya ka ni ka kentin bat kumta ngan lech siapa us im kabam long kat kum kan balada nganiap ngam salia nganiap bat kata kadai ka jingkut jingmut ka jonga bat ka khubor ha ka ni ka janmit kadai ka rai ka jonga ka jongpi kadai ka jingkut jingmut jonga jongpi simet ban rai kut ban long ki syakri ki jongblei hadu ka bakut kum bakan nabon kala rai kut yeladi une Mordekai ulang uju but ula Snem ya ka esta bakanom penpau ya ka identity ke jongka namar baki nongshun hapo ki menteri ki para menteri jongusim kim dei bantip bakani ka esta kawan na ka longyeng kum ka samla ju une Mordekai ulang ubreu babha but Haman ulong unong sensar ubadon ka mensim ka basniu haru kata-kata. Uniu Haman ulalong uway neki menteri ki bapaunam ki badon hakti hakajat barusim ahusaros. But usim ula syania haune Haman. Baun Haman ulayo ya kata kado nut kajong hasaros bat kumta uni ulai pensania Haman banlong kum prime minister jong ka hima kajong bat ka ka ba uong usim unshon shap dakasati kser kajong kumta Haman ula penmi ya kawai karul kawai ka an baro ki khun kirayot jong kahima kin kongu bar kin dems im yo Haman ula soy usim dakata ka sati ka muhor ka jong hakata ka dikri bat kumta ula lej ban partasnong daki kulai baki dei ban dems im yo no Haman Henry ka basungsi yo Haman kalong Mordekai syam la pendam milade hau neu Haman bat kumta Haman hamaulat wan kani ka mensim ka basneu ulat hau ya kata ka ain badai ya ka ban penjot ban peniap ban pendu jaj sendon ya kani ka ying Mordekai ka ying juga ista berkata jauhi barakawai. Dai halor kani kadau. Ba uni Mordekai ula ngausi ula sum yelat daki depai ula kup daki jankan ban ula lej hakmat jong kata ka yingsim ka ista. Bat kumta ka lej ban kelihu balai mele kumne kai ka ba penlong yame kumta ula paktin saka esta hakada khot kabakhat sao habangi puli yeki kentin kiba
Mordecai ula keren haka khot kalau nong ka basau ka khot ka bakat sau namar lada pha pham sngap jar haka ni ka por tika jingirap ka jing pelaj kan mi yaki jiu na ka wei pat ka jaka henry pha bar ka ying khpa jong pha phin jot no but batip lese Palawan syakaneka hima khnang nakabanta kaneka por kabakodor. Ula kran ini kentin, bat mare yo ini kentin ka esta kalakhot yaki riu kuntai, kalakhot yaki rangba ju, kiba haying hasem jongka ban penlong yaka jing sha jing it baka jing duai. Bat ka story kalaya thu yangi. Bahadin kata ka jing sya jing it. Kala keren ye gini kentin. Bat kumta ngan lej siapa usim. Kajulong kaan jong usim. Banaba baro mano kimla ban lej siapa kata ka kodiat jong usim. Lamda usim ula ai bore ki banwan. Kata ka deka an. Mano kimla ban lej ban rung siya ka plau jong sim, ban mano barung, ladam don ka daw ko babiang, laday ban paniap no aki sisendon. Kata ka deka ay, ka esta, halor ka ni, ka jingjia ka bakum kata, ka tip ya ka ni ka ay. Kung ngan let kumno, syusim, namarwa syum lapan idak, baun invite ya nga, hakata ka plau ka jong ngamla ban let. Haka minutes ka bang ngalej ngala ban sya pensitom ban ngala ban yam ti henry hapdeng kani ka jinge ka bakrau kumno ban jam ka esta kala penlong ya ka jing duai sya jing it bat habala kut ka por jong ka jing sya jing it ka esta kala lej dakini ki kenten ngan lej sa usim kabamlong kat kum kaan wat langain yap ngadei ban yap nganom salia kumta kalalej haba usimu yo iya ka esta ulara ya utau dingdu ksier jong kata kamun haba usim upen iya ka signal ka jong daka bara yunu dingdu ksier kabamut buai ka permission ya ka umon ya ka banwan haba kalawan ka esta kala lej hajan usim bar kala kata yau tau ding duk ser baru la kali ka kusim esta ka bangan le ya phamanta kani kasim esta kala karpat kaong ngan pon kre ya ka jing khawai haka ying jonga banga kerpat yami kusim bat yau haman papinwan syaka ying jonga hakata ka banquet ka khawai ka bakalapun kre habang perkhat yaki kentin jong ka jingkut jingmut jong ka esta kalalong ka khubor jong ka ni ka janmit kaba maka ka aya ka ni ka raikut lalong kat bolong lada jia kat bajia ngan lek kani ke ista haba kala le ya kani kadon haka ya ka donut Nyngkong kayo iya ka jing shisha kayo iya ka jingma kayo iya ka badai ban le kabar pade ka sim ya ka mensim jong ka jing shlur long kat bolong nganha banlet ka esta kum kasam laju kabatip yo ublay kabatip yo ubriu kabriu blay kalong kakit hakarenjing ka jongka ya ka personality ka beitenat mangibaro ngidan la ka jongka personality ka baubleu ai kani ka kentin personality ka wantin persona kabamut kalong renyeng
Haba ublay utaw ya ubreu. Utaw hakadur jong uhi. Kata ka face, ka personality ka jong ublay. But kata kadai ka sharp. Ka personality kadai ka sharp. But kata ka sharp, kadai ka jingshon sharp ka jong ublay. Man ba ublay utaw ya ubreu hakadur jong uhi. Daka deumet. Habolo persat ulasion sharp ruhaka. But hakani ka personality ka don kamayan ka bakan cablay. But mdon ka jing batay, ka wala ban batay, ka kamayan. Kamayan ka day, ka jing syampang blay. Ka day ka jing start blay. Namar kata, ka personality, jong ka esta, ka bala kup haka, ya ka dur, jong ka rukun thay, ka badon ka mensim ka baslur, kadur ka ba itanat kaktin kabala ban pun ya ka jingsngo namar kata ka esta kalalej sya kata ka jaka jong usim bat kumta usim ulas ngau bhae ka story jong ka kayat bat haba unaman ulawan ban mi pau hakmat jong usim Siem mula keli u kawai ka jingkeli ko naman, ko haman, kaingan le yame. U haman ulaong, ko siem ladame sngobha, ngakwa yame. Banwan ra iuta ubame ije, ban pensong hau kulai. Ban pa ya kita ki kulai, ban kit ya ka jing perta. Badai ban burom sim yau berkata kadai kajingkwa kajonga. Bat kumta haba usim uyo sengu ya kata. Wong ya ka ka pameong nganle manga. Lawan pat ka khumor. Kaban naga estar. Kong kusim kanrat. Ngamla ban sya. Ngamla ban susngap jar. Lemdangannya thu hame wong kai kata kusim. Kalai thu ika jingjia baro kong kusim. Kalami ke hukum name. Melason ka syap daka satik ser ka jome. Ba uhaman un yeng ban yale ban peniap ban penjot bat ban pendu jaj no sendon yaka jaj ka jonga. Usim mula kali manu uta udan hangno bat ka esa kala itu hangni ngani tu eme shu kusim ba uneu haman haka yeng jong u ula pen yeng lepa ya uding pasi ban pensitom ya ka jonga bat ya mama jonga umor dekai hangtai udan uding pasi Im daka jing bitar hangta. Ulai ke hukum sendan. Ya ka ban penjot no ban peniam. Yau haman. Bat iki khon jong hukum ju. Kata ka day. Ka rizal. Jong ka jing syak jing it. Jong ka jing duai jong ka esta. Lembat kiru kentai. Ki para kentai ki jong ka. Para bangaj. Bat ki long kami baro ki badon. Haka ni ka jingaseng ka bamanta. Ka kerteng ka jong ublay, kam siyam ladon, haka kitab jong ka esta. Henry wo, ka kti ka jong ublay, ka pau, haka ni ka kitab. Karon ka jingasrim, ya ka kitab ka jong u Daniel. U Daniel ulong samla ju. Uba ij ya ublay. Ubadon ka jing start. Kaban pensubha wat ka hima ka jong usim. Darius. Ubalong ukpa jong ausaras. U Daniel. Napreng kita ki lengskor ki rangpa. Ulasa jit kumuway u menteri. Hapo ka hima jong u. Namar kata kat hadu baloyo. Ya ka nam belta syasar. Kumta. Kini
ki nong mudoi ki para menteri ki yo ye ka jing riu blai ka jung Daniel lai sin sisngi udem ban puli ye ka jing khang yit sia ka Salem umla ban du ye ka jing mane blai ti namar kata kani ka jing bisni jong ki para menteri kila ya kren phasiao kila thau ya kata ka lat buitu ka jong ki kumno ban penjot no yonu rublai namar kata kila penmi ya kata ka dikri kila penmi ya kata ka hukum ban lej ausem Darius kos em kenrat totip bakani ka hukum kanong ka hukum ka jongme ba meman penmi ba barong ukhun urayot jong ka hima kim deisu ban mane hauwei parublai laino ka ba mane yame usai muang to lawan ra ya kata ka dikri balason syap ya ka hangta daka satik siar bat kumta kilalej ban khongoj ban sentiat ya ka jingim bat ka jing mane blai jong Daniel kumta ki lapen ban bau Daniel syam sange ka ba mane blai license sisngi kila lej ban report kiongkos empet kani ka signature ka jongme udon kanyu briu ubam syam kongu yeme udang mane yang jong blai Jehova license sisngi namar kata kat kum kane ka dikri ka ba memela ai deban bread no yu haka kram jong kising u Daniel hang taru umla ban len yala ujung kenrat barwong kat balong ngangan ngej ngan ko ngu ngan mane yu blai hadu ka jingyap la bread yu Daniel haka kram jong kising Henry ka khti ka jong blai ka don hangta bat syam pen mensau ruam ka khubor jong kani ka janmit ka de ka jing shlor ka mensim jong ka jing shlor jong ka Esther ka mensim jong ka jing shlor jong ka Nabon ka mensim jing shlor jong u Daniel u bolong u Shakri blai u bom ju dei ban du ya ka jing mane blai ko ki para bangai hakane ka por ka khubor jong ka por ka ba manta kalong habangi pej iki jingkalla haga imlang ka salang ka por ka lapoi ka bangi hab ban raikut yeladi longkat balong ngimde bandu ya ka jing mane yo blai haka ri ka jongi ngio iki jingkalla naka wei ka sorkar saka wei ka sorkar naka wei ka por saka wei pat ka por ka bathau ye ki lat jing kumno ban pendu ye ka jing lai lo jonga jong phi ban shakri ban mane yo blai ngai ngu yo blai sispa nyau pusan Snem ngilaya ye ka ne ka history sakat no Snem ngin ya bat ki ki jing tanju ki bangi hap ban ye kandu totip baka mensim baslur jongkan Nabon kaya ini hadu hapi hanga haka ni ka juk ka bangi im menta ngiduai yo ublai baka no ka balang ka bamat ya ka torture ka bamat iki jing tenju ke be meding kalong ka balang ka ba im ka balang ka ba shisha ngiai ngu yo ublai hadu menta ngindang yai nang ni sekmat tat lanong indang yai mat bat lada day ka por ka bangin mat kum kata tungin tip baka khti ka jong blai ka don bat ngi Mordecai ula kren haka Esther uang palawan syakata ka hima kamamut lakhot ya paban long kasim hangni totip baka ni kan day ka por ka jong pa kareka benta ka jong pa banle haka ni ka crisis ka ba menta habang ikan mau ki kamba oblay haka Bible kalong ka proof yenga yapi
Larang inginut banyat sekman. Ublay udan hajan banyarap yanga bajapi. Ublay unirap unkarku yakani ke khubor ke balengkot hakani ke por. Unai yang api yaka mensim ke berhem. Unai hangi yaka mensim ke bekut jengmut. Unai hangi yaka raikut langi de banyap nginam salia yakata Henry utrai uran batngi ublay unkarku naga pentaka puram jeng'u. Amen. Kumblay sibun pastor. Yaka kubor ka bapi pela pasyat hangi menta ke janmin. Ka balong ru ke challenge yaka jing ke jongi kamtam kum hakani ke juk ke bamenta. Pila ai jing mut ru bada ke jing slur ngila ban yeng hapedeng ke jing namar ublay uyai don rengkat bat ngi haki por paro. Haka jenglong breu nginam la setiban job. Henry rengkat ke bor ublay ngila ban job iki jing baro. Tika Jingiaseng Kynthei Assembly kadap deke jingkemen ke bakrau. Haka ni ke por bangi rakhi ya ke nabon ke balalong ke nuksa ya ke jingim ke jungi bagi jing terwajung ke pertai baro kim simla ban pentelot lani ban pentron yi. Henry habi syania ublay kalong kabala baro. Ublay unker kuye pi pastor pinday suk nang ni sala ka jong ka yeng ka sem ublay undor rengkat bagi jing tray jong pi bagi jing sakri bat pinyay don rengkat ru lembat ngi haki por baro ban penslur yang ngi ban batay lam yang ngi ki Kynthei namarbun ngi Kynthei ngilong kluj ngilong kerki bat teng ru ka jing kerki ka jongi let se ka poi se ka no ka babakla nre ngit skem bah ka jing yalam jong pi nginang ya nakabor syakabor kumba baro ngitip ba lashim snem haka snem ar hajar ar posau ngin rakhi sia ka waipat ka jubili namar ka jingdam shispa ar posan snem ka Jingiaseng Kynthei Assembly Nila rakhi hau Snem si hajar kandai spa kandai pu kandai kadap si spa Snem ngila don ke projek ka bang ibu sabar jong ke rile jong bat hakata ke projek ngila bu ik missionary arngut ki thai samla nari khasi ki bela len yala ke jong ke jing im ki bela resign ki kap sarkar bat ki lej ban trei hakata ke mission di iwei ne kita la sibit insa Ayah ke jing keren bade ke jing yalap hap pedang jongi bakan long ke jing kerku ya ke jing em jongi iwe bakin mi ki kun samla ki ban pendep ya ke mission ke jong trai tu bleun kerku ya ki benta baro ki mengalap pendep bad ya ki nok bad ya ki program baro ki mengalap pendep na dum step haduk menta ke kliman bad unyai don rengkat ru bad ngi la sibit tengah kerpat bala sibit hakapor nriu beji mungin long ke Jingiaseng te lada itu ki bala kin snobha banya pensengan lam yangi ngin yo ik jingkren na missionary jongi iben Nyngkong jong ke Jingiaseng Kynthei KJP Assembly mentangin poi se ke waipat ke benta ka jing penbena na ka assembly bat na ka balang Ni golong ka program nak benta ka Jingiaseng sibet janmiet ak pon riu beje san siteng hadu riu beje ngan yo ka jingrawai penremen sim po ka jingalam jong ka Jingiaseng samla balang lai reng eu chairperson the Mrs Sweet Mary Rapthap chairperson ka Jingiaseng Kynthei Assembly iban pule badwai the Mrs Ayom Pengat Bamon naga KJP Snot Mingi chairperson ka Jingiaseng Kynthei KJP Snot Mingi ngin lum ru ki jing aingu matkat badang lum ki jing aingu nginyok sngo yaki atli ki choir ka Nyngkong na ka balang lai reng eu bat ka baa na ka Thomas Jones School of Mission pengkentang ki jing aingu bat nginyo ya inong kren the Miss Cherry
blossom pochna ibelong in missionary jong Jingiaseng Kynthei KGP snot mi ngi kabron hang tai hapo Assam Hariabari inyoru igijing kran ai kublei naga Jingiaseng Kynthei assembly da chairperson ban nakaliang jong kabalang dai temen besan SK SAWIAN inyoru igijing penbena bat igijing penwai kawai pat gajing kerpat akan kapor kalong kerpat igid khot jongka KGP assembly nadu ki khot ke isi ki khot ke paper papin sngom ha ban yasa adin balawai ke Jingiaseng mat kawai pat gajing penbena akan kapor ngan penbena biang let's say gani gajing rakhi gajungi gajing dap chis pa an san Snem kan NABON na pedeng jungi ke badon hang ne nginom la syu ban yo ya ka ya kata ke chispa anyo pusan biang lai no satang kita ki ban kha next hadin shipolo ne arku Snem kumta haga bangin ya lek phai lagi jong ki Jingiasem anda karpat yang iwe bangin pansa jingkan mau ya gani ke jing yo benta jungi haga ni ke jing rakhe da ka bangin sngub ha ban ya thiet ya ki mementos ki ba ke Jingiaseng Kynthei kala pen kre kumbala penbena nadu mene bat ngani ai penbena biang kani kapor kan karpat ipi iwe ki bawan sya kani Jingiaseng pinom lek phai thli nang ne ndai pinra rangkat ya kani souvenir daga ba pin sngom ha ban ya thiet ikini ki mementos kan long ke jing kerkhu ya ke Jingiaseng Kynthei bat kan long ru ke jing sa kan mau ya kani ke jing rakhe jungi ke jing dap chispa nyu pusan Snem kan NABON ki jaka bala bu ikini ki memento pila ban syam hang tei haga gate bos shit nang ta harum hung to kendiat kidon ki volunteer ki balapan krek bandi ki te kini ki long ki jing penbena ki bakandiat ngani kapor ku bless you bon taki jing ai ngu ki bangile yo priang ngani ka Jingiaseng shibaje steng ki mi pra pusan hajar lai spa khandai pu pra tengka I chairperson ka Jingiaseng Kynthei KGP assembly iba yalam ru ya ka Jingiaseng ka ni ka por te na kaliang ka palang idon ya ka ban pentip ka beri beri ka Jingiaseng ban nga sngo baharu ba midon ru ya ki benta ba kin pentip ki bedai bat ki program ki jong ka palang bat kunjuru ki jong ka district ti so ngan poisi ni ngan let bet chuai ka bedai bat kani ka por ka pemerintah ti kumbang ila padiang so bahaya pi nem step ya gitu ke belawan sang ni ka Jingiaseng na du dang step bat sa si sen pat na ka benta jong pi ki para ngai ki ye ki bawan ki jaka ki befer ki balang ki befer ki mangayu i kani ka por ti kum ka balang ngi padiang da ka ben siam ka ba kemen siam ka ba keluat ya pi baro sang ni ka Jingiaseng ti ka jingkerpat na ka balang na ka benta jong pi kalong baro kat ki bawan sang ni ka Jingiaseng kum ka balang ngem kwa ya ka ban chupa thli ya pi sala ki jong ki yeng ki sam bat sala ki jong ki balang te ka jingkerpat kalong ba fin so bahaban rung se ki yeng ki jong ki para banget ki ba i ki jongi ki lapan khre kelut na ka benta jong pi iwe ngada kerpat hamtam na ka benta jong tu ki delaki ki belawan nadu ben resni ki bela yo ban shong se ki yeng jong ki para banget ki jongi ya si ki don ki para lok ki jong pi ki ba pi itu i dau ya si na ka pin la pina kan kaliang ka jongi kan ban ya tan lut ban hot lut ya ki re so bah ban lam se ki yeng ki ba ma pi sa kata ka di ki kerpat na ka benta jong isua dia ka wei pat ka jingkerpat ka long sa si sen pat na ka benta jong ki tu ki kuaya ki belarwai na du mana step ki ba pila ya le ki se ki yeng sa si sen pat na ka benta jong firu ngida kerpat ba hen so bha ban rung biang ste ki yeng bat kita kilong ka standing kuaya jong ka KGP sinot sapni kenet biang hayeng teman rusan pidi ding do nang standing kuaya jong ka KGP sinot mi ngi kenet hayeng jong ikol kong holda em kenta Jingiaseng samla balang ra o kenet hi teman rusan w ding do
But Jingiaseng samla balang latra kinlet haying jong ikong pi walang kini ke belawan step ngangit kapda kapsu ipi badelam. Te kumjuru na kabenta jong Thomas Jones School of Mission ki badon ni ka program na kabenta la sibis janbet. Na kabenta jong firu ngilapan khre hangti haying jong Dr. DW Rambai ketika don hadukan te ngangit kibon kibiya itu tidak kumnu ngi dakar pat ipi baro ba finele ringkat ru. Nadu i principal, but kumjuru ya school hibra kawai kumbai ngila kharsoba. Te nakamenta ki invitees, kibelong kinong ket kam jongka sora presbytery, but Jingiaseng Kynthei sora presbytery. Kini ru kinet hiyeng jong temen besan pidi ding do. Hang tia dong school, namata ke Jingiaseng samla sora presbytery, but ke Jingiaseng samla district sora mau sumai. Kini kinet hiyeng jong i Mr. JK Hujon hang tia hadukan. Nantaka district so ramo sumai but Jingiaseng Kynthei kin sobha banlet haying jong ikong lana pika rembai hadong school. Nakabenta jong ki dekhot jong ka isi provisional peding kin let haying jong i Mr. TW Khan hang tia hadukan. Nakabenta ki paramit be ki jongi ki barang don kerteng bat ki bawah larak kerteng setai jelong. Nakabenta jong firu ngi dap da kawas ngungu ya ka jing don rekat jong fi ni kapor. Te nakabenta jong fi ngi lapan bet ya ka ba fenlet hayeng jong ikong FR sotun ni kong flora ibang ji khot e. Te nakabenta jong fi fin so ba ban yelet bet atu ko yeng. Te nakabenta ki dong hikai jong ka JRTC mau klot bat kumjuru ya ki staff jong ka KGP assembly kini pat kinlet hayeng jong i kong pi walang hangtai hamok siem. Tenaga benta jong kini ki khna hostel CP Girls hostel kebijadan benta bat kabalang nakapor chakapor nikarpat ya firu wat nomlet thli kumtu salaka jong ka jakasa angtai hostel so bha ap sipor hangning in saya lam fi. Bat kumjuru nakabenta jong ka Jingiaseng khna jong kabalang ke belai tu kwayan ne bertep nakabenta jong firu so bha bania song hang ni bonome khi ngin saya lam ni fi jaka ka ba fi dai ya ka ban let te kini ki Jingpynbaptis ki bade nakabla kan ki Jingiaseng te kong sai season prat ko mangala ong idon ru ya kini ki program ki bang idon wat pentep bat kita ki longkop nia ka program itu khana jong ka district seorang musma si balang balang nak benta jong kan ikasni uturai arfong jauh terek kelum kumne haka balang nong saulia bani tu khanai teman besan pidi ding do haka balang seorang tua i Reverend V Swear haka balang maumlu Mr. Banlam Kieling do haka balang mau sumai Mr. MP Kongwir haka balang mau kdok like kro Mr. SS Lingdo haka balang kut madan kan ke Jingjit teman besan haka tenat balang nong priang Mr. S Maulong tenat balang maura Mr. Mlik Rani but tenat balang lat kro Mr. RS Nongbri tenaka benta kambit balang jong kabalang Presbyterian nong saulia haka arfulai tarik ban puri bat ban doai di Miss Priscilla dekhar ke subjek kong tu punya so lang ya ka doang nu jongi ya ka blaseng nongrim na ka kitab sam ka ba frafon rio ka dekhot ka ba khatway ban kren ni ka subject Mr. SB Marbanyang pat ban doai hedin di kong transmissible ling do pat ha ka mit singi sajan arfun rio terek ban elam ka ba puli na ka tin ka jong boleh bat ban doai Mrs. Christine Saman Baha Karsentio kong kini ki longki Jingpynbaptis. Aku boleh sibun ni kini ki Jingpynbaptis, bat ki badai yang ni ki pait ba ngi sofa ban pediang ya ki jingkerpat jong kabalang. Te kani kalau sekawai pat ki Jingpynbaptis ba ka Jingrakhe Jubilee ya ka NABON kampat kut. Kani ka dai tang ka baslang. Bat kan sakut house Snem uban wan. Bat ngi layam kut ru ban penkut ya ki Jingrakhe ya kani ka NABON ha ka sinod mingi. Di saji senpat nga ai kublaya baro ki balaya poi tu ya lek suk lek san kitu ki bom lak ban
Syong haduk menmiet, ublay unang kerkuy pi naduk ki sinot ki bangilakot snobha ki sinot pedeng ki sinot riboy, bat ki rangba aru naga perstiri seora bat naki wei di jaka ki ba marjan nang ni ki belala banya don lang bat ngi naduk menin ke sengi tu ublay undorngkat lembat pi ba pindang ya snok tilang bat ngi haka wei pat kepor haka bangin penkut ya ke jubili jong kan nabon. Timentangi la poi sekebekut ngin ya ruai no ban penuai ke ni ke Jingiaseng da ke jing ruai ke ba sanspa nriu fo ar bat nda habala kut ke ni ke jing ruai nga kerpat ye inong kren i reverend esat kar bin snobha ban ai ya ke jing kerku penuai ke jing ruai ke ba sanspa nriu fo ar jarkat ki bayok sngau pertajam penbena saudong keleng kubor babhatam ai jingkot kan sawa ki donut kan ngam jarkat ki bamon tuan jarkat ki bamon rit bat kraw ril spa riuduk kat ki badan ngap no pen imba I ukot ki bamon jarkat ki bamon tuan subhangnya yang lang baro Jarkat ki bayos ngau pertajam pen brasau dong keleng kubor kabhatam ajin kot kan sawa ki donut kan ngam jarkat ki bamon tuan jarkat ki bamon red bat kra riu spa riu dukat ki badon ngam nong pen imba it ukot ki bamon jarkat ki bamon tuan jarkat ki bamon kim de su ban buteng ka jing khang dang reng hang yang jot kloi to yang Jesus Christ ulong kalin ti jing em neng jarkat ki bamon tuan jarkat ki bamon riu brat kra riu spa riu dukat ki badon ngam nong pen imba it ukot ki bamon jarkat ki bamon tuan jarkat ki bamon has ngap kik tien basyai jarkat ki bamon jing terwa kampat swai jarkat ki bamon jing imkin yo kerhai jarkat ki bamon tua jarkat ki bamon red bat kra riu spa riu dukat ki badon ngam nong pen imba it ukot ki bamon jarkat ki bamon tuan habangin yuwai nika ying ka bakantang ka jome ablay sachisin pat ngipan pau ya ka jing yaro ya ka karteng ka ba donbor ka karteng ka ba I ka karteng ka bom juyap
kerteng ka bayai ne seki bom jukot melayalam ko trainen ru bas dang jong ka ne ka jingeseng hadu bangila ban poi seka ban penwai ka ngio iko trai kan rat ka jingron kat ka jome habang nyawai no nang ni ko trai ina duai bemen pa no yang inang ni ban lech seki ying kisem ki jong ka jing sok